Ka jingdu ka jing kerdu ka dei ka jing ka ba ngaya kendu ababunna ka jing kisem ki jongmi ka dei ni am yo la se la don ki por bangi persyang ban perkhat ban wat ya ki daw ba bale ngilong ki beduk bat ngine ha ka jinglong kerdu ha ka jing im ka jongmi tharai la don ki por bangi la persyang ban yo ki jubab ne ngisitom man sengu thu namar ba duna bha ki babatai ki ba penchai da ka tin thalek jongi ka pej bha menta ka sngi ya ka ni video hado bokut a ka bangan persyang ban penchai ya ki daw ya ki nongrim a ka ba penlong yang ya phi ki badu ne ki ba kerdu ha ka jing im ka jongi ko ble ya phi ka ne ka de ki yudi it nga de yu arki ban penchai ban pensengu thu ya phi shapang kani ka jinglong du ka jinglong ruspa ngan pendon kam ya kani ka kot rich dad poor dad kabala tho da o Robert T Kiyosaki ha ka ba ula penchai ya ki nongrim bat ya ki daw ba penlong yang ni ban long ki bedu bat ban ne ha ka jing kerdu ha ka jing im ka jongi khnang ba phin sengu thu bat ban long interesting kani ka video ngan bata ya phi kendiet chapang ka background jong kani ka kot a ka ba phin snyu thu ngan kren chapang ka bat ka ka nong rim banga kren ya kani ka video telada ngi pule ya kani ka kot nin lap na ka kerting jong kani ka kot ru rich dad poor dad ka bomut ba ukpa badu bat ukpa baru spa new Robert udon armut ki kpa ukpa baduk ukhot pala jong pada ukpa jong uporlok jong ukpa jong mic ukhot ukpa baru spa yo la si kandon ke jingkeli ba balai kumta ne kumnu kala ban long kumta oi ha ke jing im jong ki briu ladang yo sngiu ya kum gini ki kantin kandon dek kata ke jingkeli bat kandon dek kata ke jingkwa ban tit chapang kani ka kot ne ya kata ke kerting bau ai ya kani ka kot ya ukpa jong ukhot ukpa beduk neuta podat kadai nama idon kidaw kinong rim karukom bau im wat karukom bau yaj ha ka jing im ka jong bat ya ukpa jong uporlok jong ukhot ukpa baru spa neuta rich dad kadai kadon ka jing ya per haperding jong uni ukpa beduk bat uni ukpa baru spa kat ba pelong ya uni ukpa baru spa sa un sakala long baru spa bha ha to ka snong ka thaw la ni ha to hapo hawai kat ba ya ukpa la jong jong usakala long baduk baru basem sitom ha kaliang kapisa ha ka jing im ka jong kande kata ka background jong kani ka kot mo teladang ipeng ha ka jing long kena jong Robert mo udon ya kini ki armut ki kpa ukpa la jong de ukpa beduk ukhot pada ukpa jong uporlok ukhot rich dad mo tekan mau bahaya kini namar bangin pendon kam ya kini kinten nadu nang ne sakmat ha ka jinglong khna jong kumbang ong uyo ya ar ki jing batai mo kita ki balong mar khongpong ukpa jong beduk jong pala jong ong u ban late school pendep ya ka jing pule ka bahe bat pin sayo ya ka kam sarkar ni kata ka kam ha ki company ni ki corporation kabang sai ong mo kata ka safe and secure job kat ba uni ukpa beruspa padu ong ya urabot ban late pule nama don kam ban tip ban don kata ka jingnang jistat nang ba unla ban sing ya la ka jong ka kam ni ka sang company ni ula ban thet ya ki company da ula don ka ni ka jing start ka jing tip e kata ka de ka jing ya perap deng jong kini ki arngut kamlong ka besuk mo ya wat ha ka jinglong khna ban jit ya kanu ka jing sning khamtam ha ka bayide bat ka kam pisa nap ya ukpala jong ni nap ya uni ukpa jong porlok Robert pat ujit ya ka babha na ka benta jong usngap ya uni ukpa beruspa ya uni rich dad mo ha ka ba ulong kumuta mentor lani uta unong but unong hikai ya Robert ha ka ba Robert usakala long uta beruspa bha hagan ni ka perthei ha ka ba ulayo ya kata kerdan billionaires ka ba katu kat ningut hi ka ba yo ya ka ni ka perthei borok hi ka wei kidon ki jing hikai kidon kita ki rukom batai jong ni ukpa beruspa ya Robert ha ka bangin pej ya kita ki jing hikai ya kita ki jing batai telada ngiru ni pedon kam
ya kini da ka bangis ngotu syai ban bedon kam ha gajing im gejong ni te ngiru ngin sala ban kelalong kita ge berus pa ha gajing im tang bang ide ban ken mau ko we ba kanu ka jingle ni kanu ka kam ka simpor te kaniru ka simpor ngidon kam ban don ya kata ka mensem ya sya ka mensem ban wat jing nang jing tip habat kham tam ban pediang ya jing bakla ha jing im ka jong ni te ngin pe kat tu kat ni ki phang ha ka ba Robert uyo ya ka jing hikai lang ba ni pa barus pa ujong ha ka ba ladang pe ha ka chapter leni ka lenong ka benong pong jong ka ni ka kot ka ong mo the rich don't work for money ibarius pa timtre na kabenta kapisa idon kapisa bantre na kabenta kajungki lada nyimpat pendon kam ya kapisa bantre na kabenta kajungni kam long kabesuk yang ay pi man snyotu ya kini kikentin mo te ban khnang ba kan long kum ka jingi sim bentalang ha kani ke video ngakwa ya fi mo ban pet ya ki barius pa ha ka perthei ni ban pet ya ki badon ha ki marjan ya ki imlang sa lang ka jongpi ya kitu ki ba rius pa shisha mo te kilong kum no ki trei shisha ni dalade ne ki don kapisa ban pentrei kum kanuk sa mo ibarius pa bhala dang ipet ki don shibon ki yingwai ki don shibon ki jing pen mi mo ki jing mi a ka ba lada ki mlek trei ru ki don ki jing mi kat ba ki ni ki beduk ne ki ba dang don ha katu ka average ni ka middle class ni hap lek trei be lada ngim lek trei ni nom yo ba lada ngim yo ngin sedon shibun kata ka jingmut jing perkhat ha ka ba ngin don ka ban siu na ka benta ki bangi pedon kam khnang bangin la ban im ha ka ni ka perthei khnang ma pin sngo tho bha ya kine dengan cu batai phi khatu kat ni ha ka ba ukpa barus pa ula batai ula sning bha ya urobot te ka de menta la de ka kamram ka jonga ka jong phi ban ngap ya kini jing hikai khnang bangiru min la ban kiu ha ka jing im ka jong ni ha kani ka video ngan batai phi balai ki rus pa kinang rus pa kat ba ki beduk kinang duk ka ba ar ka ei kata ka asset kata ka liability ka ba lai ya pair kumno ka jingmut jing perkhat hapding ubaduk bat ubarus pa e ban sngo thu bha ya kini ki jing kali nangkong ngan batai phi shaphang ka jingmut jing perkhat lene kata ka mindset ladangi puli ya kani ka kot ngin lap mo ka jing ya pair kata ka jingmut jing perkhat hapding jong uni ukpa baduk bat ukpa barus pa dengan cu ay phi kum kanuksa ya pair kumno kata ka jingmut jing perkhat ka jongki uni ukpa baduk mo usai pong ba mo I can afford it lada uni ukun jong u ukwa ai lada Robert ni lada ukwa ya lade ni kajing kesem ko jong u usai pong ya kini kikentin mo I can afford it lani ngam kot ban thet lani ban yo ya kata ka ba ukwa kad ba ukpa baru spa pat umju pendon kam ya kini kikentin mo bat ukhang lat ru ya Robert bat ya kun jong u mai ban pendon kam ya kini kikentin ha ka jaka ban ong ya kini kikentin I can afford it nene ngam la kot usai u encourage ne open slowly ki ban pendon kam ya kini kikentin mo how can I afford it no ngan la ban yo ya ka ladang ipit na kini kikentin away ukpa beduk udon ya ka statement no habakut jong ka kentin jong udon full stop anda la don full stop te kemut lakut kat ba ukpa baru spa pat udon da ka question no udon da ki jingkeli ela da don da ki jingkeli te kan penbor yang ay phi ban perkhat anda penbor ni ban perkhat kan sapli kalat anda la pli kalat ngin sahab resitom ban ngila ban yo ya ka tu ka bangi kwa kande kata ka we ka banang kong ka jingi pher mo te ka ba ar ki kentin ki bagi sai pendon kam uong ba the love of money is the root of all evil. Kajing ik ya kapisa kade kajing sedang jong kanu ke basni. No ukpa beduk pendon kam ya kini kitin. Kad ba ukpa berius pa pat pendon kam ya kini kitin. The lack of money is the roots of all evil. Kajing duna ni kajing bom don pisa kade kajing sedang jong kanu ke basni. No uni ukpa beduk no ukenya kapisa ke basni. No ladangi kenya ke basniu nade ladangi mkwa ya ka tengin yo kumno no ladangi kwa ya ka pat tengin sayo em te kade kata ka jingi per ha
kejingmut jing perkat hapading jong kini arngut te kabalai uni ukpa beduk uong mo namar ka jingdon jong kikun namar ka jingdon jong kikun umla ban long beruspa because of you mo uong I did not become rich kat ba uni ukpa beruspa pad uong kumno namar ka jingdon jong kikun ngahap ban long beruspa way u penduk jingkermen yelede kat ba sa way pat u ai ke jingkermen nang ba ke jingdon jong kikun kiti kalong ke jingdon kam ru pensadon ke jingbun mo anda kila le sekolah yu tengah hap don kam kamai bha ladang kamai bha dengan salong ubaruspa baladang pendon kam bahaya kani ka le kini jing perkhat ke jonga dengan salak ban kelalong ubaruspa no kata kadai ke jing per hapding ke jumut jing perkhat jong baduk baru beruspa no te baar ladang ipej ha kani ka kot nginlap ka chapter mo ka baar kadai sepang ka financial education balai don kam kani ka financial education mo ladang ipej no ha school yangi kimju hikai ya kani ka financial education manu bahikai yang ayopi mo ikmi kikpa jongi ken ki bahikai haba kikmi kikpa jongi kilong ki beduk isai lap ha ka jingkerdu kinla shanu ban hikai yang ayopi sepang ka jinglong ruspa ni sepang ka jingkordor jong ban long ubaruspa mo te kadai kata ko mo ikmi kikpa jongi om ba kim kwa ban hikai namar ba kim tip no namar ba ka jingnang ka jing start ka jongki kiyo na ki kmi kikpa mo na ki grandfathers pa temen ki jongki den pat ki sa ayangi te namar ba kim pat jumat ya kata ka jinglong ruspa ni kim pat tip te kim nang ban hikai yang ay phi kumno ban long baruspa saba ka we kim ju pule mo ya ki kot ki ba ai ya ki jing hikai sepang kane korkom ba kumno ban penpere ke jing perkhat ni kumno ban pendon kam ya ke pisa nang bangin long ke beruspa ke jing